Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Raymond Johny Kurbah ubade way na Jingïakura MMA ke Jela Meghalaya ulai thu bulayo ya kabuk siar banyak soy ya soskular bat ke upgrade marketing kabaran ya slam trekam Los Angeles USA kebalawan cakmat banyak rap betinilti UU mendrung syakarinsa Jingïakura UFC ha USA Raymond Kurbah ha Jingïakran bigilat patai kebor ha khandai trek urumpang arja apulai ha Shillong Press Club ulai thu ba soskular balai soy bat ke upgrade marketing kalong nakabenta shisnem Bat angru bagi dangdan kiri kiba udan kam bat penkre man pencana yaladi haswa bunyo ban le chapo USA lala jabu Raymond unyo khur ya gijing job ya gilaitli ne gijing yakun kibala ab lupa hakmat kajing khang yu kan pli ban le yakun ya UFC shagari USA yu kalat ma lengba ka trials kini kita bangalet and then ngalaya sign a contract for 1 year but kawai ka management team, upgrade management team from Los Angeles, and then kani ka management team kade ba la head da Julian, and then kade ka bla bun ngidon about around 60 fighters kepada kani management team, and then kibun naki kiri UFC fighters, and then ngaru ngayo limba way UFC fighter, and then Raymond. So he udah itu ba yarap yang ngafan yo apa kani ka team. So I ngadon bakal dekat team upgrade management. Te mentak kalian ka management itu ide ini ba in charge yang Indonesia India. So ngade iwe ba sajet first time na India te na Asia but kani ka team and then kani ka team mentak mau ngandon sa ngelak mut manage mentabian hakapro level kabanlong kidan southly ki promotion ki belawan ki bela approach mengi kade kawai kade UFC kawai kade ka what's that Netherlands level kade na Netherlands kawai kade na South Africa kawai kade na Malaysia and then menem step ngirang yo kawai kade na Singapore ta ngin ngidang nya chakmat baka jingya soy ka sekolah ka ni sekolah ka di Sepang ka jinglet jingwan Johny ka jing travel ka no kin limba ka jing negotiate but manager jona Vikram ta kani ka first time he ngaru bangan net ya simunta sethe and then nga donru ka jing part iki part mo ki padun sini ki MMA fans ba kin snok tilam kin yadon mentalem bat kani kelong kani jinglet jing konjonga te kenang ba kanlong ba sesok nomor kaniru ka kadi ka very important yang nomor ba kale long ladang job 3 fights ngala ban shortlisted to UFC road to UFC te kani kadi kawai ka kalat kalati ngabang happen let the jing job but kini ki likely fight South League fight ki panong te kenang banyo atau jing job ngakwa ka jingker sham na baro ki pat kajela jongi but kadang ba kani ka jing jonga kalong ka basi so aling ba ka jing don lengkap jongki but ka weiru kalong ba nga don kamru ya ka if anyone can come and like help me for the sponsorship for training camp ru nomor ka training camp haban invest in aldi ba community ni so shani ka sham jinjar nomor ba ngindon ki companies so ngila try and approach to companies from outside ru ta ngidang ikan tanpa as soon as possible nomor ba au bni bunai ban wan ngala banyo ka fight kadon ko ka fight ru ka bla offer yang on the 17 hadiah Malaysia and then kidon kiwe kiba offer yang ngaru South Africa ta tanpa most important menta kade ba ngakwa ka jingkershan menta ka training camp jonga ka ban ngandet ka way ka training camp ka banjit ka dia Dubai ka way ka dia Thailand ta kata de ka way ka ba ngakwa ya ka long ka jingkershan lagi upai ba pa ki nong ai song mo yeah for 2 months it costs around like $700 or $800 it seems like what $700 or $800 for 2 months Indian rupees will be like pay around 75,000 I believe for each camp for camp for 2 months yeah
and kalong ro kawai ka ba long don't come around for long dengila mo long kata di tang sibnai te aka training camp sang ko ban duni ka ba 2 months I mean 2 months kan la ban prepare ya dia man bang la ban prepare professionally ni bang la ban yo ka jingjok namar kani ka training camp su kalong very important hana kani ka fight su kalong very important namar ba ngakwa ban poi shadu sha kumbanga om chuama ka por ka banga ya ka sapa ngakwa ban poi ka UFC sing ba kata jing ang not kampat ja nanga so kani kawan hanga menta ka kenti but jing ling ba ka jing arab jong blade striking rod te kari kani lo mo te ngakwa ban I my best nging dang don ta jing kran nim pat don ka jing netho kini kita ka ba yung dang don ta jing kran kali ka Ikfa University te ki ong ai kindat sa tang bangam patip long kata kenti so far ida kade ka long sukhan la dang if I go to Netherlands then I have to go to Dubai. Yeah, so it's based on the fight location. We'll be deciding the training camps and everything. So if he is fighting in the east side of the country, he will be doing it in Dubai, and if he is fighting near Thailand or anything, he will be doing the camps in Thailand. Kajing kilan jonga kalong kumto hi nga sule kat kabadan ai kat ki bang ayo ai long nga su kampat dalong red up to that mark bang kwa no long kaban da yura do katakta so takadaw nga kwa bakan nanyo kita ka professional level mo yamenta ta ka sulong kumto long ampat da yo kilan bakan long nga sule kat ba ngala in step in scheme janmit kumta